Ha ka sien ba nyngkong leit ïashim bynta ki rangbah ki thei ïalehkai jong ka Meghalaya ha ka Lawn Bowling National Championship ha nongbah Guwahati, kaba la sdang naduh ka 23 tarik mynta u bnai bad kaban kut haduh ka 29 tarik mynta u bnai September 2023. Ha kane ka Lawn Bowling National Championship kaba la pynlong ha ka nongbah Guwahati mynta u snem, la wan ban ïashim bynta da ki 16 tylli ki state na kylleng ka dewbah jong ka ri India. Kiba la mihkhmat na ka Meghalaya ki kynthup ïa ki phra ngut ki shynrang bad ki san ngut ki kynthei. Ba ka jingai khublei na ka bynta ki nongïalam kiba khmat jong kane ka association, ïa i Kong Wiker Lamare, iba long kum i president, iba la thung na ka bynta kane ka association. Nangta i Kong Rikhel Swet, ba dei general secretary, ba la trei shitom met bad mynsiem na ka bynta ban pynïaid beit ïa ki kam baroh kiba dei bad kane ka jingïalehkai. Te namar kata na ka liang jong nga ruh kumjuh kum manager, bad juh ka por kum vice president jong ka state, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi ïoh ban wan shim bynta kumne ban represent ïa ka state Meghalaya ha kane ka lawn bowl kaba long ne ha Guwahati.